Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Kashari Special Judge Pokso Ribhoy District tala hukum ban set patok shipausnam ya ki laingot ki runar ki bapersyang ban lebi jot ya ki laingot ki knaret hausnam arajar hanyo. Ha ukerwa bapa du Senior Superintendent of Police ka Ribhoy District u VS Rathor u lapentip bahaka arphonday tarik u jeliw arajar hanyo. Laingot ki brio ki balatip kerteng kum u Mauri Singh u Sbishon Songthiang bat u Bron Prang hadin balasyong syet kau yang kilatmu ban lebi jot ya ki laingot ki knaret. Ki pulet kila register ya ka kies Hanongpo Police Station hapo ka section Sao /Lai/Nyon/D/San/Iweiwei/Lai Indian Penal Code Section 9(G/10 Jongka Pokso Act bat ya ka jingtoket labenchet ha ka Women's Police Unarmed Branch Sub-Inspector E. Cardausau. Hadin bala pendap ya ka jingtoket ya ka jingpengat kendon la IT ha ka arpulai tarik urisau arajak hanyo. Ka Kashiri jong Special Judge Pokso ka Ribhoy District ha ka jingbisar kalalap ba u Mauri Singh u Sbishon Songthiang bat u Bron Prang ki don kti ha ka bale ya ka kambaman bat kila rai penrem ya kini ki laingot hapo ka section Sao /Lai/Nyon/D/San Iweiwei/Lai Indian Penal Code Section Khandai (G) Shipau Pokso Act. Ka Kashari kalarai perem ya kini ki laingot ban syong patok na kabenta Shipausnam bat dan kuna arpo hajar halor ka jing persyang ban lebi jot kenhun hapo ka section Lai/Nyon/D/San Iweiwei IPC ban syong patok san riu benai na ka jingrung jubor haying hapo ka section Sao IPC. Ban syong patok arsnam bat ban siw ya ka kuna ka bashi hajar namar ka jingdon kti ban le bijot hapo ka section Lai San Sao IPC bat ban syong patok sa hanriusnam bat hab ban siw ya ka kuna ka bashi pau hajar halor ka jingdon kti ban le bijot jubor.